Kakong bindas ke Longkmie ke balam mi Sngap dang hakini kisngi baladam ban penpau syaka sarkar ya kajing bamla sa Shuh halor kajing sosat ke baklamat daki bun Snem hakayat kayang jong hipat ba ki paju yat lengba ka surok na nongpo dan Sonapur namar kajing jat rathai palat jong kete ka surok ke bakatai ke Longkmie kala dawa ya ka sarkar bakadai ban Sdang pentrei ban Sna pen bahano e kete ka surok hapo ka sipo sngi badak ba maham ru balada omla ban lek kumta kat kumba kala dawa kan lek ban song sa tengan klam debu por hakmat sekretariat Haka Katno Tarik Jemmang Araja Arpusau kani ka Longkmie ka Police Office jong Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District USC Sadhu ban bu da kajing tho ban pan jingbet na ki Board District bakan sya ya ka bakan Sdang no e kajing sya tengan nadu ka Arpusau Tarik Jemmang Araja Arpusau bat kajing wan jong ka ban bu sendon da kajing tho haka office trai kam UDC ka dei hadien kajing ai kit bokit riang MLA ka nongpo uba Meral Bonds iem haka jing ya kran bat Shillong Mail haka khat san Tarik Jemmang Araja Arpusau Habakran baru Shillong Mail Kyrwoh ke Atiar kani ka Longkmie kalau ong bahadian bau ba Meral Bonds ula ai ka jingkit bokit riang yaka kalau penlong yaka ban wan ban bu da ka jing tho ban yo jingbet nau DC yaka rai ka bakala dap ban shim kata ban Sdang no e ka jing sat ngan klembu po nadu ka Arpusau Tarik Jemmang Araja Arpusau Hakawai kaliang kala penpau bakamna asu ban Sngap Ïakhih Kular MLA namar mentala khatsan Snem kum kariu pat ba kala Ïashah Henry ka klempoi Ïakhih badru bau MLA bamenta umpat la ban ai kanu ka jing Kular Kaba penlong yang abangan wan hang ne hapo office jong DC hang ne hapo Shillong kalong bah hadin bangal apen mi ia katu ke social media men haka khatsau Tarik napo ribuh district nte nanong po halor katu ke jawab ke bangayo na MLA be ijongi ha ka ba ula ong yang ba ula kitbok kit riang yang ban ya bangan wan syatngan ha khmat jong ka sekretariat ta ka daw long akwa ban wan bu direct ia ka ni ka application janga ban pan ya ka permission now DC ka permission ka banga wan pan hang ne ka long ba nga la rai ban wan shat ngan ha ka Arpusau Tarik jong neu bnai bamta balas new palat de khat ar Snem kat kum ka jing tip jonga bat ka jing yo ka jonga ka long ba nadu ba wan uneu surok hang te hathan den jongi long bangam yo ka por ka ba ki repair yo surok ro ngam yo ngam tip na kata ka daw ula sniu na mar ula Snem palat surang na kalian jonga ngam pat dalet mi hapo ki office ki we office kum ki PWD office ngam pat le ya kandu ya ki engineer kino ro nrela na kalian jonga nga sudan tang ban keli tang ya MLA jongi te uong ba kimpat la banshna yo surok ka sarkar long ba kampat don pisa namar ba kasngshon jong ne surok jongi kalong ga bala he palat dakis pak krur te de na kata kadaw bo usa kut usurok jongi ka banga nga wan hang ne da ka sur jong pajba hapo jong ketika than bat kadong ka jongi ka jing ut jong pajba ka jing jinjar jong pajba na kata kadaw nga wan marway sha khman ban mi khmat na ka sur jong pajba na ka benta jong pajba nga klem wan na ka no ka seng san prathei la ne ngam don jing de bat kino ki politician nga snuthu ya kata namar bat ngala yo hero baki penlong ya kita masa ki ba pher hapo jong ka ne ka jella ka be ka jongi henrei ka ba snusi na ka liang jonga ka long ba ya ka jing don kam upat ba kim la ban penbiang hapo ka jela ka jongi barok ka we kam dei tang na ka benta usurok jongi ham den nong po Sonapur henre ki we ki surak ki bahap hapo jong ka ribuh district ne ki we ki jaka ki shnong ki bakham kendong long ki babun ki ba yo mat ya ki ne ki ju ki jing ki bangi yo mat na kata ka daw nga wan syakmat ban penpau ya ka jing sniu khia na ka benta ka khia ka shun jong upat ba nong shnong ki na ka tiga than ka dong ka jongi ba na ki we ru ki jaka kendong kan surat ki balayo mat ya ka ju ka jing usurok nadu nong po hadu ban poisha Sonapur asam ka dei san kundai kilometer te baro utiu surok nadu nanong po hadu ka te kalanti ban hadu utiu surok ban ya kendu bat ka asam hang te baro ulas niulut syaba palan na kaliang jonga bat nakasur jong pat bahi ka ha ka bangai ngala yo sneu bat ka jingkren jong ha ka tu kasni khatsan Tarik ha ki media uong baniai apshwa on dala dep dan dala kut kene ke election MP election dala yo ya ka result MP election kinsa Sdang no hinrei na kaliang jong ha pade ka don kata ka jing snuthu hanga ba nganom la shuban nget ya kata ki jing Kular jong la ne ki jing Kular jong ka sarkar ro namar ba hadu ka ningi Ïakhih longin nompoi he ro na kata ka daw long ba nga kwa bit ban Ïakhih khaman namar ba na kaliang jong MLA
uang tang ban Ïashah hindre umdon kata ka kentin ban Kular ban Kular lania ban yathu ba ula don ga jing ya kren ya ki bor ki bahalor ba on sashna no ya utau surang long na kaliang jonga ngampat yo jing sya ya kata ta ka daw nga ngayat be syakman Shuh kalau ongru balada dan menu ban kersanika kan wan hi marway ban syatngan klambu por ban dawa ya kahok. Na kaliang jonga ngasngiu ban penpau syapi ki pajba ki bape ya kane ka social media ha kane gasni lada omdon mano ban kersian yang aru nga marway hidala de ngan wan hang ne habar jonga ne ka sekretarian ban syatngan na ka benta ban dawa ya kahok jong upat ba jong ka than bat ka dong ba I jong kon ba I ngi ju shat jing ba man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tain em ya ka met jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kane ka jing keliminta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya tho yanga Ray man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batay ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kma ba kumno ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jing bam ki ba pha hakru kam bam jong pi bunsen ki Longkmie bat ki khulong khana yo ya kini ki jing pang namar kim yo ya ki jing bam ban tei ya ka men ka sarkar kelas Sdang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam Baro kindon ke jingbam ka bantay kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A, bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na ki jingbam badi ha ki dukan ration. Kata kamut ngi dan yu kau 45 pabyang bhabat ngi mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong kau kanum khata ya ka jingmat ba ka jinglong jingman jong kau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher omdai kon omdan jinga pher la da dei ha karukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu kau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u kau okum ta te kon ka jingbam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jingbam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya